Hadien ba ka sorkar jylla ka la thung ïa u ksiang na ka bynta ban ïakren bad ka HNLC halor ka jingthmu ïakren ïasuk, mynta la mih pyrthei sa kawei pat ka kynhun seng kieng atiar kaba la jer kyrteng da ka lawei ba phyrnai. Kane ka kynhun seng kieng atiar kaba thymmai ka la phah ruh ïa ka kyrwoh sha ki lad pathai khubor da kaba dawa ban pyllait noh ïa u nongïalam barim ka HNLC u Bah Julius K Dorphang shuwa kane ka sngi U Blei, kata ha ka 10 tarik u Ïaïong. Bad ka la byrngem ruh ban pynpthei bom lada ym lah ban pynurlong ïa kane ka jingdawa. U Publicity Secretary jong kane ka kynhun u la kam ïalade kum u nonghikai shuwa ban shah weng kam noh na ka kam kontrak. U la ong ba dei ban pyllait ïa u Bah Dorphang ha ka por 10 baje janmiet ha ka sngi U Blei ha ISBT Mawlai Mawïong. Lah ban kdew hangne ba u Bah Dorphang u la shah rai pynrem bad la rai ban set patok 25 snem kynthih halor ka mukotduma leh be-ijot ïa kawei ka khynnah ha u snem 2017. U Bah Dorphang hadien ba u la wan pyndem ha ki pulit u la ïakhun ïa ka election MLA ha u snem 2013 na Mawhati constituency bad u la jop. U la ïakhun biang ha u snem 2018 hynrei u la shah rem noh. Katkum kane ka kyrwoh khubor ba la phah da ka email na ka liang jong ki pulit, ki lah ban tohkit da kaba wad ïa ki IP address. Hynrei na ka liang jong kane ka kynhun ka la kam ba ka la lah ban wanrah jingkylla ïa ka IP address bad ka la kyntu ïa ki pulit ba kin ym pynlut por ban tohkit namar kin ym lah ban bud dien satia. Katkum kane ka kyrwoh ki la kam ruh ba u organizing secretary jong kane ka kynhun kieng atiar u dei u software engineer. Ha ka 1 tarik kane ka kynhun ka la phah kyrwoh ruh sha u Myntri Rangbah, u Lat ka jylla bad katto katne ki heh pulit ha kaba ki la kam ba ki don kumba 37 ngut ki samla kiba la nang la stad hynrei ki bym don kam don jam bad ki la byrngem ruh ban pynbthei bom naduh ka 1 tarik u bnai May. Ki la byrngem ruh ban pynbthei bom ïa ka MBOSE, ka skul bad college Saint Anthony's bad ïa ka NEHU kaba u publicity secretary kane ka kynhun u la pyndep ïa ka diploma. Bad la ong ba kin bteng ban pynbthei bom tad haduh ba ka sorkar kan wanrah ïa ka policy ban thung kam thung jam. Shuh shuh kane ka kynhun ka la kam ba ka la ïoh jingkyrshan ei ïa ki tiar ïakhun, kynthup ki suloi bad kuli. Bad ïa ka jingkhlaiñ jong ka seng yn sa pyni ha ki khyndiat taïew ban wan ki la bynrap. Kane ka kynhun ka la ai khublei ïa u Myntri Rangbah halor ka jinglah ban pynwan ïa ka HNLC sha ka jingïakren. Hynrei na ka liang jong ki kin ym pyndem. Ki la kyntu ruh ïa ki pulit ban ym pynlut por ban thwet ïa ki, hynrei ban wad ïa ki bom kiba la sdang ban pah, la bynrap shuh shuh kane ka kyrwoh khubor.